Nginya sedang nak kajing mana kajing ublay. Bersama begini aja perang. Nginya payah kajing tuai. Ublay bukpa jongi ubah bening. Ngidap dah kajing sungguh kebakrawe ya meku try be. Bemepan la yangi bengin kiu kena kiye bekentang jang me kena kena pai sengi. Jong ni kesengi kaba kentang kaba melapan kerpang bangin mani ku trabi jame niwan hajan jame kum bangilong ni yang ikut try kita nur ke jemu jebal khat ke jongi ai bor ngi bangin penlaj ku try ke jeng bor parah kan ke jeng mani ke jongi me kenapa ke jeng mani ke jongi bangin mani ke men sim ba ke basisha kiu ku bejiknya ke ba im syaket jongi isnai ke jong me Shimdi kebenta baru ke bagian pendap, bagi be shimenta kerja sengger kota binya. Pendap ikir kebor jong mensi mukhu jong me. Namar ngipan ikini baru, hak kerteng jong try, buna bune bagi jong Yesus Kristus. Amen. Ngijar wai ke jurumai ke ba ars pak lai pun riu. Ars pak lai pun riu, ars pak sahusa hibat dia kaberim. Pada dien jenis kejeruai, kerupat imester ban siudor kar sentiu. Benyalam hak bapuli nak tiang jong belai bad kajing duai. Usiem kasayon unsen syar dan bor, kaperthei baro yeu kan kongu. Un penlong lahima kaburam kamkor, kasen syar kajang ute junam. Kamdu kejerwai ke arspa lai pun riu. Usin kaseyon unsen syar don bor kaperthei baro yau kan kongu un pelong lahi maka burong kampor kasen syar kajong uteju nom kamdu toki gokon kaseyon hakmi usim jong paulawan akaburam udasyong hukun kada yen judgment taban letan yau ablay borba jong menu gajing kermen jong ilano long nong yalam jong ikat bangi dangsa gajah kari jongi toki ukun kaseyon hakmi usim jong paulawan akaburam udasyong hukun kada yang judgment taban letan yau Jisumela wad yang unong way ubalasak manaka yang ublay memen penim ya kamen sim jodjonga kasnam milapen mi kasnam kordor ba toki
uda shong hukun kada judgment ta ban letan yahu shad bansa matrai ngaslo kata shadruban pai nami bangait donu jom atrai shimpens kamyaka bangan yayun ban be akan rangpa toke kukun kaseyon hagmi jong paulawan agaburam uda shong hukun kada yang judgment ta ban letan yahu. Chua bangin le chublay ke jing tuwai ngan pule katu kat ne na keting ke chublay ke bangila ban yo na ke shiti upol shagi kolasai ke nong ke ba ningkong ke dekot ke ba khan rew Daniel ke nong ke ba ar ke dekot ke ba ar kuwei ba ar kuar pat na ke kitab Deuteronomy ke nong ke ba iwei ada khot kabalai kintin ki bang kumni naba hau la thau ki aka baro haki beneng padha ka khendo ki aka bala banyo i mat ki aka mamla banyo i yaki khet lane yaki hima lane ki jing sansar lane ki bor ki aka baro ken la thau da u bat ya u bat upen kalam u ya ka por bat ya ka ayom upendo yagis em badu thong yagis em u ai ka jing start yagi ba start ma ka jing bat ka jing tip yagi ba don ka jing champang upen paw yagi ba jeleu bat ki ba re u tip ayu don ha ka jing tum bat ka jing shai ka shom sa lem bat u tu jit pi yagi breu ki ba start bat ki ba champang bat ki ba don nam ha pedeng ki jaj jong pi dengan pelong yagi ki nong senchar jongpi tong ile ble ke jing duai a try ki wan hena ka por ya ka ban aingo e me try ya ka jing don reng kat e ka jong me try ba mala don kat e ki ni tayo baro try bangin layo pat ni ka sngi ka kentang bangila ban ya don kat ni try man penan buram ka teng ba tiang tam ka jong me try don kat rukum ju try ki tu mamla ban wan ka yeng ka jong me try ki badan ka jing pang ka jing sitong ki badan ki kam ka jong ki try ki bamla ban kiat try do don reng kat ba ki try do ai bor ki try megala ban jemno da ki jing pang baro try nama da ka bor jong me try ki aka baro try ki long ki bala try ana ka por nga kerpat ru me try ba man dan reng kat ru kum ju try ya ki tu ki bala sakma ki bala jingai no na me try ni tip a try bangi kum ki bro try ni long ki baduna ha ki aka baro try ni kelon man la ka por try and ring don kam ya me try ba men tin men kerseu men yalam ngi try bangila ban yeng pat nang ta ban bot ya me ban ya ya ka lenti ka jong me ban pen brom ya ka yeng ya me try ha ki ai benta baro try hani ka por try ka du kwai bat ker pat me try ba men dan reng kat ru kum ju try la sai ka sngi ka balong ka sngi ka bangin jet iki nong mik mat ki jongi ya kaban ya lam ya kari ka be ke jongi try ni dan kam try ya me try ba men ai ngi ka jing start ka jing champang ba ka jing sung thu yo way po way voters try ba ni la ban jet ya kita ki nong mik mat
try ki ban ya lam ya ka ri ka jongi syak ka ba bha bat ka ba ting shan bat ka ba itanat try ngi dan kam me try ba man ya lam lenti ngi wei pi wei la syak ngi try bagin yo ik ki leaders ki ba ya ka hok ki ba ya kata ka hok ha ka jing trei ka jongki ki ba ya ka jing suk ki ba ban trei ya ka kam ha ka ka ba bha bat ka ba shai bat ka ban ya lam ngi ya kata ka ri ka jongi sya ka ba pernai dan kat kum ju a try ne ka por a try ba men dan kat a try ba men ben mat la ya kita ki belong unjustly ki belong illegal ki ban yalam bakla la syai ka sngi la ka long ka liang ka pisa la ka long ha ka to pen mat la eki bag ka balong la syai ka sngi ha ka jing jet jongi ki nong mekma kan long ka ka ba bha bat ka ba yai baik a try dan kat kum ju a try ya ki mission field ki jongi hakeleng saudong ki badan hakri India ki jongi bagi badan chabara try bagi ki missionary ki jongi ai ki bor try penchire hemme ki try bagi nang laban ya ji kalinti ki jome bagi nang laban wara shibon ki men siem try se ki yeng ki jome dan kat kum ju try ki ba priang ki gospel jome hakeleng satlak patrai to dang penchire hemme ki to dang ai bor ki try bagi laban kring try ya ki bampat itu ya me try se ki yeng ki jome try bagi penan buram ya ka teng betang tam ki jome try dan kat kum ju try berka balang try nadu kita men besan nadu pastor try kirang ba balang ai ki kejing start kejing sempang try bagenang lapan pentulun ya ka kam ke jongki try ha ka ba yai berka ba yai renti dan kat kum ju try shekri jong me try uban same ka khubor ni ka por ben slate yu men sim kun bagai ka ba mi na ka shentur ka jong kan long ka kum kamon ka jong me dan kat kum ju try sakat tu kat ne sngi kini ki khna ki ban ye le ya ka matriculation but ya ka higher secondary dan rekat ki tapi kita senam ke jom me try ba ken light ne ke jing men sau ken light ne ke jing pang ke jing stam maglaban pendep bet ke exam ke jong ki ba ken yo ke jing job try dan rekat kum ju try ke jing sing bahasa map ke light ke let babon ke ba pen suksi ke mon ke jom me magini panting jisu men ta baca bam ju kudru amen. Ki probangai BE kini kilong kijing penmena. Hagi jasang kan tain lawai kan ngai jasang in yo nong please dang bat duai Mrs. New Zealand Harmolong nong kren Mrs. Eden Grace Raji. Jasang samla porsan biji janmit kan di ke prayer service for exams and mission fields. Nong please dang bat duai Miss Yatailang Hujan nong kren Mr. P Harboman rang ba balang jungi. Ha English service a police bizar ko por South Steng janmit nong kren long Mr. Masni Lamin Gashnga. Haka arpunyo 3 Februari la syai kasni kala sni ublai jaseng ying dong kilong kumni. Dong mi kan long ying Mr. Victor Khar kentot pokse is nong kren Reverend R Panbo. Dong sepni kan long haying kong Unity Raplang kentot Lower Renja nong kren teman besan di Lingdo. Dong Shatai kan long haying Mr. Benny di Nengnong kentot Lapalang nong kren Reverend L Lingskor. Haka shitrik umaj jaseng mit balang kan long na kapon ndrusteng ki jaseng singipo ya nadu umaj ha du Oktober ngilong kapon ndrusteng kumta ka jaseng mit balang kan long kapon ndrusteng subject pedang jengka kuota ka jingpen pau blai Tenat subjek ha ka jing itu pau uyo anes. Chong nong rem kitab jing pen pau lu nong ba ar khot pra du khat ar nong please dang bat duai kong bayo hun lang kaji nong kren Mrs. MG neng nong. Ha ka sauterik umaj sisa jan jaseng duai ko pon rush teng jan mi nong please dang bat duai Mrs. Mbok lang nong plo. Santrik umaj sing blai nyu bujim step nyu jaseng kena nong kren Mr. Wan Scam ling dok marbanyang Kendai saupusan jaseng skul pen pau na gumenta baru ki kedan ketan kril rol haduk kedan rangba kelas persang bat kelas riud khot shibi jemin sni jaseng sermon nong plizang bat duai Mr. Kit bok lang soklet nong kren teman besan bi warjri
kadang kejing yak brio kapalang lat no mesti mau ko do suer besyong pasah pok ti ber kejing ni ontep karong la syai kesi ke por shibiji mensi kijing ai ki bakerpang ki milai opdiang hagi ni ki arteo gilong koi gilong yeng klai subha koi ni shpos kapalang shilak tengka we prabangai la subhash commission fund rewajar tengka shaka fund baduk arjar tengka kumta kejing ai long prajar tengka we long yeng kla gum jisngu burom yang balang be de we jiklat menjungki ai donation 1,000 tengka we long yeng ka ai general fund ka balang 1,000 tengka we long yeng la subhash commission fund arjar tengka shaka fund baduk 6,000 tengka kejing ai borok long 1,000 tengka we long yeng ai subhana mutagi teman bagi kun swet 6,000 transpa tengka we long yeng ka ai subhash general fund ka balang arjar tengka we long yeng ka ai subhash ka balang namar ki jingki yeng thamai arjar tengka koi gelong yeng ai subhash ke general fund 1,000 tengah kum kadak jingkin mau iling ku jingdap sistem ku jingklat kimi jung kum ta jing ai gi bakerpang baro nglei opdiang kilong shilak laipu hejar sanspa tengah ublen kur kui prabangi be gi ai ni jing ai bakerpang bat kum ju ru gi beduai na kabenta ka kampung hagani ko pon ngin pidiang ni jing ai ngo bat ibadiban ai special number im laban poi kumta hadir mengila pedang ija ingo kerpa di Mr. S Marbanyang rang ba balang jungi banduai bau belen pengentang ija ingo ini long cipna Tu menyeruai dak bosong menyeruai ke balai spa Sampuar. Mensim jonga kabang ban ikak ma jong me kam tiang bat ban shong ru hajan dakik tien ban pen pao ngam la bat jing mud ru kam ko ya jing tiang ka kerteng jong me nong pen em ki nong po jing ker men ki men sim la not jing men ki men sim swai kan no mis bun ya ki bajon Mi'it yaki bapai Kibla shem dae Ban ong om don teli Jing idu ji sudai kae Kitip tang kibla Jing suka jing men ya ngilong Jing ai beneng ya pertei Ko burom blei bad ngi tu shong Shadu ka beneng lawe Jisu ka jing men ya Jing ai neng ya pertei Ko burom lei ban ngi tu shong Shadu kap neng lawe
ini dua ku kepa jong yu ba beneng kumni sesien pat iwan yu ban aingu eme namar ke jing don rengkat ke jong me bat ni mari marwi mila pat sesien ban kiu sekayeng ke jong hagani no fai jong gani si bengi aingu eme namar gani si ke ba crowd si ke ba kentang si ke ba me him melabu bakum ki khon ki jame in yo ban mani yame bani ro penun bro me keteng ke jame ban rakhi ru egani si ban pen kraw ye keteng ke jame hadian yin riu si ki ba ila yo ban pendep ki kam ki jam ke jame dwai men dan rekat ni kene ka por na do ka basdang adu ka bawai no jong gani ke jing sakri ke jong yeme mlaru klam aingo eme namar ke jing kerku baro ke ba mala the sei ke jing em jing kerku ke bang la bani i mat ke bang mla bani i ro bang la ban mat ke jing em jangi ke ba man legacy wan ne ke por ro try si benda nagajing sakri ke jong yeme wamara egini ke jing ai ke baret ke jong sekakam ke jong me dwai bamen pen kentang iki basinu sinu ban pendan kam iki long nag bantaban penyari ke hima ke jong me hagani ke khando dwai ro bamen kerku ke wai pagawai kti ke blai no sigini ke jing ai ya rap ro yengi bahabangi ai ngilaban ai daga bakmen kumaba ngila priang igi jingker khu gi jome ro daga jingkemen pengi dwai ro menerap ingi ngila ban ai om tang ik pisa gi jongi kat bangila re bangila ro ban ai ti radi segaban sagri ka kam ga jome dwai ga ne por men don rengkat malau jong sakri jome pastor ban same khubor apreng jong ye gane por kum upai lang ithan isliang ke ktien ge jome dwai ba men pandap yangi lam au sakri jome gane por bu ti se sien pat e ka jing sakri ge jong ye me gane jan me me de bu ti ro yangi we pi we baro ke be dan hani hapo ke jing alam ka jong mình xem một chỗ này, ngồi cái bưng ngồi chơi, na bài khi này bữa ngày ngồi nghỉ đêm nghỉ pan cái tiếng drive nó vẫn im chừng yêu Jesus Christ, Amen. Ni opona khot ya bismaship banyalam ngi ki ruai bat khre hingi bingen pediang masa skor ya khtir ke jong blai Hello, check. Shua vangin poi shaka jing isalok. Aku vangin yarwai, in yaro, in yakhot karpat yo blay, agani kapor. Wat shua kata kon puli,
Ngakatien jong ublay ko Exodus kalau nang bakat pra kadukot kaba arfuwe. Menjid yau tau pajba baro. Ya ki beriu ki banang basian ki ba siap tiang yau ublay. Ya ki beriu ken ki ba hok ki ba isi ya kajing lalot. Mentung ru kum kini halor jongki bakin long kinong sensyar ya ki hajar bat kinong sensyar yaki spa bat kinong sensyar yaki sanpo bat kinong sensyar yaki beriu baro kumbaang kakatian ublay ba lasay kasi nubday kasi kabakar pangi majat beriu di syuaba lasay syuaba ngin mi na yeng hindi ban bu kajing duay ba ublay yung pensyaya ngi bun ay ngi kajing song tu kajing sempang bangin song tu ken yanu ngi day banjit yaki beriu kum laong akatin jublay yaki beriu ki bahok ki basian ki ba isi ya kajing lalon ngakwa macam mentai kini kajing ruai nginya ruai lang nginya penher kisur kajing ruai ka basan spa hinyo pupra kin mau try ya kari khasi kin tiu barim baja shon kamu hor u Jehova hakapateng barang sa Ken mau traya kari kasih ken ti uba rembaja shon kamu hor u Jehova hakapateng badang sa try baba yeng banda ya karina kajing ma kin mau traya kari kasih genti uba rembaja shon kamu hor u Jehova hakapateng badang sa try baba yeng banda ya karina kajing ma simtukar khot bahar kin mau yaki rempei kristan hapo ying po sem nang trei ai hakini ki persara ka jerka jing ai try nang trei bangin say ya kasam te priu te play haki pateng ben riu baro hilang long kajakari om sirla dum kahalawe ladamin men long pasti try bapa yeng banda ya kari nakajing try bapa yeng banda ya
ke jingrai basan spa nyop kendan atrai ken mau kari jongi kari blasiu spa utrai hajing it blangi yoban anji dabor pelaka jing syai dengan penjang besar tukin tiu nam tukin tiu nam Ker tengu trai jing yaro burom ngin ai gospel play kan yai pernai tan hadu pertekan say kinong yalam ki pas ngong jing kon jong mi spa nambu rom kandukan dam hukum jong mikin rakin trai tuan i slem jing it utrai mong thao jing riu play kan yo ka kin pi tul pa priu kres kan pa pertekan wai shon syap apa teng badang sa ben stay kian tem mai pertei satram lakti genra utrai tukin tiêu nam tukin tiêu nam ker teng utrai jing yaro kurong in ai gospel kan yai pernai tan pertekan wai tukin tiêu nam tukin tiêu nam ker teng utrai jing yaro burong in ai gospel play kan yai pernai pertekan wai tukin tiêu nam tu
kiến tiêu nam kê tên u trai chính nhà rô bu rom nghiên ai gospel play kan yai pernai tan hadu perthei kan wai so try ni jikot kepaji nam ta prom play amen. Pastor ng skor kinong saray jangka balang nusan di khot komiti balang bat ki perang bibi baro nu gilong kpa gilong me ki pelok samla ki hap ki berit ki bala bandon ai ke blay pilang baro ha kateng jung trai buno benim ba e jongi u Jesu Kris nga ba u jisungu ya program komiti jangka balang ka balai be pendiang padinga sasisien nani kejaka kebentang ban sam yu kubor na ktien kejong ublei kini kalong kesengi kaba ublei ulapan kerpangi bangin mani yu bat bangi mani yu ngirwai ngiro ngidwai bat ngi pusan ru na ktien kabu khuit kejong u ban ngatip bagi jimut berkat jongi baro kembang liso kali air jong kajing duai bagi jing duai kalong nam tak sengi kabala syai kesengi kaba kerpang hadu kata-kata nak benta kajela kajongi kesengi kabangin jid ya ki nong yalam ya ki nong tauan kiban syong hakadorbar tauan jong kajela jungi nakabenta kini kisan snem ngala perkhat khubor kabanyadai bat kum kata kapor bat pengkhre yang tasngi kapala syai ti ubelai simla ai nga khubor ban kren tang sepang kata kabenta la sibet sabukut jong khubor ngan sab kuran katu kani haka bedei bat kini kam kaba mangi kum ki nong song snong kum ki kestan ru ngidon ya kabenta kaba krau kabenta nak tinggal jauh beli kaba ngelabu kum kalorim jauh di slok kolong naka kitab kejeng ruai susnei kalau nang balai ger khat kaba saupo hanus nem baladep hakawai na geji seng duai ngalam geji slok kaba lengkot na di khat bad don ketembasan ko nga beli pasal film keren ya tu khubor hakawai negi sengi turai ti ngalabu cingbut kumta bal di kapor bangan yang biang sisien na kanik pulpit ngan sakren yang ini kebentah nak tien kejauh belai. Kita kejeruai sosnei kalau nong kebalai kerkat kebas saupo, kikhtien kiboong. Tu ngin yit ngin tenju ialah kilenti, bat ngin pai pat syauturai. Tu ngin yit ngin tenju ialah kilenti, bat ngin pai pat syauturai. Saban poi syau khubor ngakwa ban syubin kan mau katukan ni syapang jong kani ka kitab jingruai snusnei kani kitab kaya thu syapang kajing yambriu katakalaman tation nakabenta ka jingle ontep ya kanong ba Jerusalem ya kan ni kejat jing yang beriu ni jing ruai susnei ni kitab lamentation hak paring lakhot dirge
hak tin English. But hak English kamut a mournful poem or piece of music composed or performed as a memorial of a dead person. Kajirwai sngosi kabalat hau khnang kum kajingkan mau yau brio ubalayab. Latho yakni kitab kabadan santali kajingwai yam brio balapia ak santali kilenong daw nong itu lupa Jeremiah. Latho yakni kitab katuk ne por hadien bala penjot yakanong ba Jerusalem. Inda puli Jeremiah kanong walay pandai kabakal nong basan puar. Kaji penjot kalong hakabasdang baka kajing penjot jangan ba Jerusalem. Bad hakabasdang jong kajing ring merau. Usiem di Bukhanesar ulai her thama yakanong ba Jerusalem yakahima Juda. Hagisnam sanspa prahupra hadu sanspa prapundrio shwa banwanu Kris. Day namar kani kajirwai yam brio bala jukhot yau Jeremiah ubatho yakni kitab kum unong itu lupa ubayam brio weeping prophet badon shibun kinong tho kiba pensriem yau Jeremiah badu Kris ubalayam nakabenta ke Jerusalem ikan mau yau Jisu menbau lirung se Jerusalem ulayam Jerusalem Jerusalem phag ba peniap no yegi nang itu lupa bat kabalen themau yekita yegi bala pha hapa kat nusin bangalakwa ban kedup yegi khun jongpha kumbaga siar ga kedup yegi khun jongka hapo kitab nyang jongka te pite pemon hakmi yaga yeng jongpi la eno hapi ka yengja na baga ong hapi phenomi I shu yanga nadu menta tanda phen ong long bala kerkhu yuta bawan ha kerteng jung trai majid arfulai lai penyo lai fra kidukhot shwa ka jipenjot ya Jerusalem ko bala penlong ya ka jing yam brio ka bakhrau ublei ulama ham lupa ya kijai ben riu ju bakin pai no sheublei ulama ham nadu ikino yalam kinong sinshar ya kinong yalam nyam bat ya upai lang jong kijai ben riu henrei kilong ki bakuman kim shim lature ban kala ka bamut kumtala penjot ya kanong ba Jerusalem laring merau ki khun jongka kalau long kejing yang beri ko bakhrau hari bangi puli ya kani kitab jingwai sau sendai hapdeng jong kejing jot kejing pra hapdeng kejing bitar ke jong play hapdeng kejing yang beri kadon kejing sendai ka mercy kejing sendai ke jong play baga dekhot ka bapau khmat hakani ke kitab dia kedekot ke balai, kedekot ke ba, kedegal nong ke balai, kedekot barfulai, kitian ke ong, kilong ki bathmai man ke step, ke bakhrau ke jing yaine jongme. They are new every morning, great is thy faithfulness. Ke ji sne ke jongle ke thmai man ke step, bar bakhrau long ke jing yaine ke jongle. Kum tah bangi puli ya kene kitab jurai susndai. Kilenong ki bandengkong bar ke baar. Ki kren phang ka jinglong bajanjar jong kesayan kabawan namar ka jibitar ka jong blai bat kilnong ki basau ki basan ki kren phang ka jipenjot badik bersitom blai yak sayon ba ka jing yam ka jing nyar ka jong ki khun Israel ka jong ki khun ka Juda ya ka ji snei ka jong u kat bakal nong ka balai ya ka balasot ka khot ka ba ngapun chong norim ya ka jing kren keren syapang ke jing kermen ya kata ke jing snei ublei wat hapedeng ke jing bitar jong u but ke jing penchitom hope in the midst of wrath and destruction santali kil nong
kabanengkong bagwaan ka kren syapang ka jing lang bedenjar jong kasayan namar ka jing tam sneng ki ublay namar ba ka jing bitar me kalangat haki kilnang besidin ka basaw bar basan ki kren syapang ka jing penjot ka jong ublay ya kasayan ba ka jing yam ka jing nyar jong ki khun kasayan syaublay kan bakal nang babedeng ka balai ka kren syapang kajing snake ke jong belai kajing yaine ke jong belai bak kajing karmen ke jong belai wadah bedeng jong ki ki ba ja ha kajing im ke jong ki ha bagi phai shedi khot ke ba sopho jong nong ka balai kitu ikhtiar mengala puli menne tungin yit ngin tinju ila kelenti begin phai pat sutrai kani kat khot kadai ka jing khot kadai ka jing kentu u jeremaya u khot bo kentu ya kajat ben riu bahkan yit kan tinju ya kelenti ki jong kai kelenti ki bakalayat hadu kata kapor habangi puli ekting jong boleh kam tam hakat semen ke berim kajing khot barabor ne kajing hikai ne kajing thulupa kilong ki balat hobet nak benta jong kajat benriu nama kajat benriu Israel kajat benriu Juda kajat benriu kepala jid kajang ubleh kade kajing kren nama kata ya kajat benriu kajing khot ya kajat benriu ba namar bakalong ka bau boleh ula khot kerpang ula pen kerpang nak berthai kade benlong kajat benriu ka balong ka jingshai ka balong ka nuksa nak benta kiwai bagi kajat benriu ki batan nak berthai bagi kajat benriu kentip yo boleh Jehovah u boleh ubaim u boleh ubadap da kajing i biji snai da kajing sakhi kajong kani kajat benriu ka ba kerpang bat kajat benriu Israel ni kajat benriu Juda kim shimla banle kumta haka jaka bakin long jingshai nak banta ki waipat kajat benriu ki hima ki badan sudong ki dei kini ki ba ibang penban ya kerkom im jog kajat benriu ki bamadan ki bamani beli thau ya kajing auria ya kajing lengkar ki klet no yo belai ba im u belai lam yaki na du kari jong kapor jong long mrau ling ba ka tu chen ti ri khlau ye ki jing bha ji snai ki jing i kum no pun poye ki shikari jong ka jing kular kum no besau pendap ki klet ji kita henre ki tenat ya ki belai thau jong tu chen ben riu ki bahajan ya ka jing im ka balengkar jong ki shem ki belai jong ki penlong ya kini ki boleh tahu ki belai jongki bat ki kentat yo belai baim katakan long nadu ke dalam ki siem ki babon ke long kumta tang hendak ki siem hakari Israel ki ba phai shu belai ki ba wad ki ma belai ki ba lam ya ka beri kan ti ka ba hok ba bet hari babon ki lam ban ya ka jat ben riu sha ka jingjot bat kini kelajar la bon senam la bon senam bon po senam bon spa senam ublei ula pak kena itu lupa banyak pen kan mau ikut Israel ba kini ban pai no nak kelenti beman rokai bagi ban penduk no itu jaka ke pejurong kajimani ublei bal kajimani kablei asyara kajimani ublei dogon baru ki blei jong katu jong ki hima ko marjan bakin kan lah bamut nadu ke kom im jongki nadu kajing mani jongki ben ban kim shim snap bakajing bitar ke jong belai kala one lap la tho dari pulih kitab ke jong Habakuk ke kitab ke jong Isaya bat kiwei kitab ki bat tho pang kajing shirkhai jong kajing wan herthma jong ke hima Babylon jong usim du bakhat nesar bagajing penjot thiau ya ka
nong ba Jerusalem. Bahkan ni kejing khot jong u Jeremiah ban yit ban tenju. Kadai kejing khot ya kita ki badangsa, ya ki remnant, ki badangsa, ibenta i badangsa, ki badon ha Jerusalem. Ya ki bahkan sai laring merau sya Babylon. Ki khun samla sendak ban thei bat ki wei kum ki jong u Daniel ki jong ceram sya ngo ki jong u ki jong Ezra ki jong Nehemiah ki Esther ki jong Zerubbabel bat ki wei laring merau ki basa di setang ki bapang ki bestom ki rotemen ki bam idon dori bat ka jingkan ka jong Jeremiah kalong ya kita ki ba dangsa bakin yit bakin tenju ki nanti bat bakin pai pat sha ublei lesi ublei undang pen impat undang revive biang ya kajai ben rio kikintin yit bat tenju ki thau nikit ya kan nikijingmut ban wat ya ladi ban perkhat sepang la kajing im moroi morwe ban tip ya la ka donut ban khami la ka don em kelenti ka babamman ka thoru ya ngikum ki Kristan shimet ki Kristan hak yengkisam ka thor yangi kum ki nong shnong ka thor yangi kum ka jaj ben rio lada ni khubor bojor ka bau jor me keren pang ka jaj ben rio ka keren yangi kum jaj ben rio la nge long Kristan la nge langet hau boleh im om la ba penyakhlat yangi na ka jing long jaj ben rio namar kata ka ding khubor ka ba khot yangiru om tang na ka banta ka smi ka balasai hare na ka banta ka lawe jong ka jing im jong hik kalawe jong ka balang ka jongi nagam da kalawe jong ka ri ba ka jaban riu jongi ka jing khot yangi bangin yit bangin tenju iladi hai ngidon kalong kumno ka jing im ka jongi ha ka jende bat uble ha ka jende bat ki parabriu da uble khot yangi bangin it ya u da ka donut baro daka mensim baro, daka jingmut baro, daka bor baro, barban it ru yaki paramarjan kumba iladi, ngilalan banle kumta. Nama kani ka khot ka bau jisu kan ka hukum ba koksan tam ka kren. Sepang ka jedai ka jongi baru belai, ka jedai jongi para brio, hakim lang kasalang hakeri jebon rio ni kum ka kanuhun jong ki bangej. Lada keren sepanga jongi ki bangej. Kajing keli kalong. Habang yit iladi bangi tenju. Ngiyo i ningi syam ayu. Lada ngisem bangi biang nadong sadong. Kabasa nangta kalau musyong bet. Haleluya. Yoro yu try. Umdan kam syuban keren. Demar khubor ka keren ningkong yanga. Lada dakum weipat tang manga bat mangi ki badon hakan ki mani ki bala ban jubab hande nak benta ban alami ki jimut berkhat tungin ya puson ya kini kimat kemar banungkong kolong hakor kom jong ke jingkeli ngilakan riana em nakalenti kabau belai ulabu yangi bangin yad dara ka khot yangi bangin yit ngin tinju ya kalenti examine search ourselves habang yit itinju ya kalenti ngisem ayu hatong ilakan riya na em nakalenti kabau belai ulabu ngi pulik probab arfuar kabau pra ka ong wat pen kan riya no yo mauput ubarim ubaki pa jong me kilabu wat pen kan riak no imupur ubarim ubaki pa jong me kilabu umabut ubarim akren pareng karwa pareng kong ancient landmark
Nasok menteri ki ong ba ublay haba ulapan poi ya kajak meri Israel syakari jong kajing kular ulabu yu uput nam dak ki art li ki jaj jong ki jong ke Israel bakin om tamput kewe kejaj ya kewe pat bakanumi kajing kelumar bakanumi kajing kanat bakan ommi kajing ya snam hendak ki ong ru bakan ni kamut tang sepang kita ki physical landmark hendak kamut ru ya ki ai ki bau belai ulabu ya ki khun Israel kum kajai ban riu ha kajing dai bat ublai ban bat ya kajing long kerpang jongki ban ko ngu ikukum ki jong belai benum kan ria ki kum ki jong belai ha kajing bau belai ha kajing dai bat ki para riu uta udai mauput ngipuliah berbab khat sau kerhot bakar ar ko ong don kalenti ke baimat kumbaka ibet yau beriau handai ke bakut jongka kalong kalenti sya kajing yap kalenti ke baibet hau beriau tangba kabah yalam sya kajing yap uji suh bukuran sepang kalenti ni puli masih senyau khalai ka sau ong don arteli kalenti niki kherdop ke bau beriau di banyaj di bandung kalenti ke bakelut bak bakhim ong don shibun ki bajet ya kalenti ke bakelut kalenti ke badan kejing ngau bha jong pertaya ka bak kalenti ke belam sya kejing yap kadan kalenti ke bakhim kalenti ke bakelan ka babiat ling bak kejing kejing jar ong jisu don tang khendiat de ki bashem ya kata kalenti ne ya kata khardop don tang artli kalenti ni puli Jeremia kalnong ban riu ko ong tu yeng phi kalenti bat tu khmi bat kali sepang kalenti ya ki barim hakabadon kata kalenti babha bat tu ya haka tipin shem ka bajat hat iki mensim jong phi henry ki laong ngin om ya haka kani ko dikren jong Jeremia di khun Israel tu keli kalenti ki barim kata kalenti ki barim ngadi kalenti ki babha ya haka nanta pensem ka bajat hat iki mensim jong phi henry ki laong nginom ya haka du mauput barim kani kalenti ka barim kai kata kalenti ka barim habang apa saman puson yang dikelenti ngas ngau baga dikelenti ke barim ka dikelenti dakren ikhun Israel ka balabu hakini hukum ke jong boleh nak menta jongi menta kelenti boleh upen ha kani ktien ke jong boleh ka perthai ka nang roi ha ka jing start ha ka jing tip hakiliang boro ikiba ngam ko banjan ngitip bah ia kata kidan kijing start kijing ro jing start ki bapen mentoy ngi kidan bapen sniu ngi dang menang bapen don kam bahaya ka tang ba kalenti jong kijing im ka boleh ulabu kam pat kela nadu boleh udang penlong ki perthai hadu mentah lada boleh ong hebru khat lai prau long uju henen mentah bat seduk bam cukut ka perthai kala ban kela kisngi kisnam ki kela ki ya kakarta jongi kanang yat kajeng sak kala banang roy kita kidon ha berthengi iteng ren dikhimat ke jongi ka berthai kala ban kala tangba kalenti ke jong belai kalenti ke ban poi shabne kalenti jong kajing shisha kalenti ke ban yalam sajing jathai kadi ke ju kalenti kaba ubelai ulabu tika jingkeli bong tin jong boleh ngilakan ria ana na ta kalenti nama don shibun ki bajet yang kalenti ka bakeluin ka belam syak jengjot shibun ki ya kalenti ba ikum bakabet ta belam syak jengyap shibun ki boong ngin om ya haka namar kum bolong ikhun Israel ki ba pet syak ban riu ki ba sodong jongki ki we kalenti ki ba khamit nak bapen berngya ki khmat jongki
kumta kalong bat kapateng benriu ke jongi wat habedeng jongi kum ki khun Kristan habang apar khat chapang kini kelenti ki barim ki baubelai ulabu ngapar khat ya kelenti ka jingdai baubelai ningkong chapang ka jingdai ka jongi batu ka jingdai ka jongi bat ubelai baka jendai ka jingi baru belai kasdang hoi nak apa pediang suaya ha ka jing im ka jongi bapenti kena budon ha ka turut ka mensim jongi kata ka dikelenti ka bamla ban kala lano ru ka parthai ka long sakum no kum noru om don lenti ban pun poi beneng yangi lim dau kris usun char ha ki donut jongi lem dau kris usong da ka jinget ha ki donut jongi ban ngi im ha parthai ka ba ngim ju kham kwa ban pen tikna lau jisu udon em ha ki donut jongi namar balada udon kan pen thut lut ya ke je dei boro jongani ka jing im kindon shibon ki bang habong em ngamlong ban le kam ta ngamlong ban le ta namar habudon ha donut jongi habu sensar jing bu jongi dan shibon ke ki bangem la ban le tang ba ka jing hisya haba ujisu u sensar hapo jongi kanum don sui ke jing kwa ban ya ka wei pa kalenti like tang kalenti ka bam u labu ondang hati kena ya ka jing don jong ondang ila pediang ya nang ta ka weipat ka babur ka long ka jendai ka jongi ha ka jing mani ya namar nak hukum ka bau belai ula ai ikut ka jing mani ya belai ka jing pendon burang ya belai ka long hakmat na ki hukum macet sngau ban perkhat ba ubelai na do kapor jikun Israel habo pet ini ki brio ki baula iet ki baula siuspa ki baula jet na bdeng berthai haba kimani ye ubelai kimani tang nasla tang narmesintur omde daka donut jongki namar ubelai shong shu haka donut jongki kila ben kun riak no yublei naka jing im jongki nata daung ni peli isaya iwe kharasan amasan arpu arusau beli ngai si ya kijing mani beli jongpi nganom pediang ya kijing aingu jongpi ya kijing duai jongpi ya kijing ruai yaro jongpi ngala that wong da pikir pat hanga nganom syashkor ya kijing kerpat ya kijing duai jongpi tu pen kun riak no ya kitu kijing lenyam ya kijing kawainyam ya kijeseng bekerpang jupi wong pen kan riak no ki namar ngam sutunat sueki ngipuli isaya iwe hasan armosan arfu fusau balai bu ongum ta na do kan ngapor ki khun Israel namar bakila ya bagi balai laki dang pendep ya kijing lenyam ki ba la thok hukum kilong tang kaji benda berukom, kalong tang korong pong, kalong tang katamasa, ban su pendep, nadu kino ilam niam, hadu pa ilang kisu pendep urukom, tang nasla. Ngai bangitan hani kiye ngejong belai om tang ba pendep urukom. Na bedeng ki babon ki khun jong balang mapi ki de ki bakiu fi ngejong belai nak wek sendi siak wepat. Duai mana ngiwan berbangi terang ban mani you belai hakaman sim hakabayasha ngi terang ban mat dia ka bor ka jong ya ka jing pensai bor ka jong ngi terang ban mat dia ka jing suk ka ju ngi kwa ban syashkor ayu kita belai kan man kan man hikai yang ngi kum do bangin im hakani bersai ka badap dia jing bat kijing yale bat la ka bersai kalakan riak nak jing mane ke basisha namar kat sabingi pai ngi komba kalong kumta tang
kaba nabar shibon kirkom mani yo blay kiba ni mani banyo ya ka jero na kibriu om banyo ka jero na ublay nang ta ngaperkhat ha ka jende bat uni uthliet ibo blay ula a yangi bangin benton kam uba ublay ula a yangi bangin pendan burom ya banlong ka jing kerkhu yaki para brio hanrei de uni uthliet ong kakting jong blay ubangi kerkhu yo blay ru uba do ningi tim no kibriu bala thau karung kadur ka jong ublay uang hato na ka juk ka talong kala ban mi ka bathang bar ko ka basingyam na ka juk ka talong kam la ban lokum ta na ka talong ka bathang kan mi ka bathang na ka talong ka bathyang kan mi ka talong ka bathyang hanrei uang kitien ki bangi kran dauni uju uthli ngidan hani ka yeng ban mane ublay ban ruai ban ro yu hanrei dauni uju uthli ndang mi ndang ni ngi tim ngi kan tho ngi bishar kawai na ka bangai I kane ka election ki campaign ki bapet le bak YouTube kawai ka ba penok mensim nga ka de ki jing kan tho ki jing ben ki jing kho wei ye wei pat ka jing bishar bak yo bon ki bayeng hagaron san ki di khon kristan ki batep ba ka bel ong wat bishar nama de bishar ya phiru on bishar ong kita ki bale kom ta kita ki ba korop ta kita ki ba simpisa kom ta kita ki bale kom ta tep menung yo I ba ki le kom ta balda ki wan ki le kom ta ki ai pisal dangi pediang ke jing ke li ke long kum nu ki ba pediang pat di kon kesan kali badong balai pion ai kum ni piyo nai kan ni ndai ki pediang ki sim don ki bakan tho ki bakan no kumba ila de ki biang na dong sedong don jing dunasyo ngau meneh ba biang no sedong tu to bal fi biang na dong sedong piso fi biang mde bakan tho ki we na balai usut nat yu bre bas ngo hok ublay musnat ki beri bedang kata ka holier dan dau attitude boleh ong tonyo ma phi yaki we ki ba kham bha bane phi nyau ki we ki ba kham bha bane phi ta dau ngakyar na ba kan tho yano riano ya bangi thu ne ki bang mi thu ngam tip ka jing de ki boleh ngam tip ya ka bari jong ka jing em jong ki jong ka donut jong ki te balai ngan kan tho habo boleh oyang awat bishar habo boleh oyang tonyo ki we ki bak hamba ban yapi tadi ni uthliet ubangi pelongkam kat baman om tang ha kita kerusan henry haji maman kasngi ki kitien lorni ki kitien ser ki kitien kran nadien hibreu kimi na uthliet jongi watang hapdeng jong kajeli jong balang isem shibon ki brio ki ba tang ke jing tho sudah tang banyu I ya uthngit ni upngat ha ki weipat ti kumno na uju uthlit na ni ka juk sintur kan mi ka jing ro yu blai kan mi ka jing kar khu yu blai kan mi ru ka jing tim kan mi ka jing kan tho ka jing bishar ka jing kran sneu ya ki weipat ki para brio nang ta ujisu ni ktien jom blai ko ong wat pen seriem bila di bat ka berthai handrai tu pen keladur no ila di kain da ka jing pathama ya ka jing mut jong pi khandang phinyo tik ba kam no ka long kamon ka jong ublai ngi em ma ka berthai ngi long ki khon kristan ha to ngi pen seriem nemel dia bak berthai ladang ile kam ta kemo ngila kan ria no na kan ting boleh labu mo boleh ong wat pen seriem la dia bat ka berthai hanrengi don ha berthai ban pen keladur no ya ka
da ka jing bethamai ya ka jing mut ka jongi ngitan ka jing mut ka bakum no ha ka jadi bu blai bat ka bersai kai ka jing mut ka bangidan ba ka jing im jungi ka di bersai dapan yar su kai ka jing kwa ka jing temu jong ka jing im ka bangidan ha ka bersai bangin ruspa bangin yo ya ka nam ya ka burom baki wei ken burom yangi bangin long ki bakham halor baki wei ken long kham hapo jongi bangin yo lut kat baka bersai ka dan bantarwa ya ka jing im ka jongi ka ka bangimut kini dia bilang orang bau Kristen tu udai ubadon kajing mut ban penthamai ubadan kajing terang ban penthamai ya kajing mut kajau man kasi ban penthamai balai kenang ba ngan pen keladur ya kadi bersai kau mut uba im jing mut uba perkat kumno kai bangadi ban le man kasi pan bor man kasi pan ya kajing penthamai bor renewal ka transformation ha kajing im jonga kenang banga lech ke bersai kan i ya ka transformation ya kajing thau thumai jum le nga ka bersai ru kan yo tip chapau ni ublei uba im kata kata jekot nadu i khun Israel ka bersai kadi ban keladur thumai namar badon manga ban mapi ki khun Kristen ki bo ublei u lapan kerpang na kani kapersai la sai gasngi ngin let banya shimenta ha ka jingjiet ya kinang mi khmat ngai bangila duai ngai bangila pinsong nia lengba ka jo sno khubor yalap per khubor lap election nantang ngila ithu ngila kendu ngila i ya ki candidate lesi balarung ski yang kisam kujongi ngangej ba ngila duai ngeso ka jing duai ka ktien ka bang kam di ktien nong mi khmat ngada bur franki representative tendre ngash kham berkhat baka bakham don kam bat ka badai ruban longum ta habang ikran se phang ka jing jiet kadi kijing jit kinong tauan mendai tagin nabi khmat kinong tauan ki law makers nama ka dorbar ka bagan syong kadi ka dorbar tauan ban syumi khmat do unu la ban mi khmat ga ko apa nya pher kumta ban syumi khmat unu la ban mi khmat ban tauan te dan kam ki balong qualified ban tauan di ko aban duai kumta para ngai dapila jar kumta kinong tauan tang kumta na bidang kisau pitip manu balang balong qualified na bidang kisan manu balong qualified na bidang ki henrio ki badan ki baniyeng manu balong qualified onda pila jar syo kiwe pikwa ibri tauan namar ya ka jiksen shar ru labu do ble ban sensar kade ka kam ka balabu do ble bad ble unnum pa sensar da ki bamnang ban tauan maka di kedorbar tauan ki ban kit hakal terpeng jong ki kalengkor jong ka jela jong ka ri bad ka jai ban riu jar shwa unda pelajar perkhat njiet ye ki kinong mi khmat ding nong tauan nga te ong nakani ka jaga bekentang ka dei ban jiet ya kinong tauan ki badan ka jing start ka sap ko boleh ulapan ko ban tauan nabdeng jong ki bayeng om borok ke dei pestudian lesi om borok ke dei Kristen ke jing ki lo hato boleh unjit ye kom dei Kristen unjit nak bom dei bersebitudian ni ke dei ke balang ke bam yalap election kum tangim ju yeng no penyalap tu jit yau A le tu jit yau B boleh upun kam Yusem Darius upun kam jong ke Persya Yusem Suras boleh upun kam Yusem Parur boleh upun kam yau Naaman boleh upun kam
ก็ชอบขมันก็จงเลยงิมนนหกบัดองบังอีหาก็จะเป็นเรียวก็บัดชีบุนเกี่ยวกับจริงเงบัดชีบุนก็จะเป็นเรียวรู้ฮับเร่งจงก็จริงลงจริงมันจงประเทศก็บางอย่างนี้ngajar mantan tentang kejimani bat pang terlihat dan sibun kajing jot kajing pra hakari baje benrio la repeat kata lesi dikin nongkren hakiran san bat ngalakren bulsin nak ni kepulpit ya kajing jot ya kajing pra ya kajing senjor nadu kolong yeng kolong sem kari kaje benrio kajing sni baket sudong kajing jersey jong kalong beriu memberiu kita baro kidon nang ta kajing hiar jong kajing hikai yaki egi basong subai ki basong dor ki basong blei ha ki rimping kasan kajing bomdon porsu banya song banya duai banya selok sie hisam tinata kadau kajing yang beriu kadon buat hakari jong iru kadon tapi hiar syabajul liu jong kajing jong ki beriu dan shibon kajing yang beriu dan shibon ki bahasa ban baik dan shibon ki bahasa yuraj ki hok ki jong ki dan shibon ki ba amdan bayu amdan bayu asngo ya kajing yam ya kajing ud ladang imit bangin tunjuk iklan pi ke bagi di baniat kapoi kapor kabah kajing yang beriu ke dalam kapor ke jong Jeremia masih perhat ya ke kitab Chronicle kabar ke lendong kabah nyau kitien kiba ngiju pulih bah lelaki beriu jonga iki bala khot da kerteng jonga kin penrit yaldi bakin duai bakin wat ya khamat jonga bakin pai no nakal tiba man jongki kumta dengan sngau na beneng bangan map ki pop jongki bangan pen khia e kari jongki sengap ba perme lagi beriu jonga kita ki beriu jonga uble hatom dei mangama pi hakani kapateng jongi manta lagi beriu jonga kemut mangaba na pi ki banget hau Jesus Christ ya ki bala khot da kerteng jonga ya no boleh khot da kerteng jong dai jangi latip ngi dah kerteng ke jong boleh latip ngi kum ki Kristan ki nong buat jong Jesus Christ lada dai ban pendap ha nu ka kot ke berin pendap ya kan yang religion Christian latip ngi ta kerteng ngi kamel di bengidon ya kata kerteng lagi beriu jonga ki bala khot da jonga kin penrit yeldi ki penrit yeldi nantangin duai nang tangin wat ya ka khamat ke jong boleh ondang ila yit ila tenjuk ila dia nang tangi pai no nakil tiba man jongi borok ke bangalaya ngalo mene tang manga pingitip lagi ong ngi biang na sedong haleluya lada kamlong kumta manga pingitip dali la dia ngi pai no nakil tiba man jongi tiu boleh ongan sngo na beneng nang ta on map ya ki pop baru pen khia ya kari kajing khot kamde ya kajak ben riu bro kawai stu bakla kajing khot kadai iki beriu jonga lagi dan kan ni hing jong blai la mangi ngi penrit ila dia mangi ngi duai ho blai kan mau blai upediang ya kajing duai jong ki bohok kajing duai jong bohok kala sibun ngilong kinong pop tema katang hapan maap swa ngi hapkan riak swa nak tiba man jongi baro antangi duai ha oblei baldang do oblei on sngo yangi anta on ma bigi pop jongi nanda on khia yakari kaji pen khia kalong ikari hakari temde tong Kristan kalong menne hakari udon Kristan udon momlong Kristan ujai ben reu udon bun ba kijai beriu pher kari kalong umta hari kajing khot banduai kamde kari kajing khot banduai kalong ya kita ki bala khot da kateng jonga ong trai kajing khot yanga bajepi
Dengan yit itenju LD ong tien jong blai, ong ni tien jong blai. Ngin pai sutrai. Ong kani kitab jing sus nei ru. Baka jingkermen kadang don. Mau blai ulong bis nei, blai ulong uba yai ne. Ngong ban dang don jingkermen. Ya ka balang dang don ka jingkermen. Ya ka ri ba jebel riu dang don ka jingkermen. Ya ka jela ka jongi. Bat manu banong ka jingkermen. Dei mga bat mapi. Nak banta ka singi bala syai dang don por ban tuai. Dang don por dang bun kenta ban tuai. Uwa tuai ka ding pernah hak 11 hour ubli udang sa skor. Ngiling dang don por bahaban tuai. Dang don jingkermen nam takari nam tak jai ben riu jongi. Bakata ka jingkermen ubli usania hanga bad hangi. Namangilong kibriu ke jong ubli. Ngi kam bila dia bagi kibriu jong latip yang ngi da kerteng ke jongi khun ke jong ubli. Damangi pendit jadi, mendai bangi sohe, mendai bangi sohrau, ngi pendamrit hau boleh. Nanti wat ya kematu ngi tuai. Buat siapa ngi yit ya ladi, ngi tenju ya ladi. Kumno ngi long. Lagi di pan map, ngin pan map, wong boleh ngan map. Nang tak kejingker hu, kan long om tang yangi. Hari kejingker hu kan long. Ya kari kejingker hukan long ya kani kajela jongi ngilong ki bakodor khmat jong bleh ngilong ki bakit ya kadur ko jong bleh ha ka jing im ka jongi nado katasmen ka berim hado menta kalenti kampat kala ubleh udang khot kemo khot kunisel yang hiru bangin long kalat jong kajing pendim kalat jong kajing syai jong kajing gerku nak benta kiwei pat badang ile ya kata nga ong ipi nga don jingkermen bagi singi babha kisngi jong kajing suk kisngi jong ka hok kidang la banwan biang ban sensyar ha ka jela ka jongi hak ni keri kajongi bat ladangi feel bangi kumki kristan ladangim kot syakani kajing kot ko boleh kot yangi kajing yambrio kan sawan biang kajali ontep ya kajak benrio jongi kan sawan kajak benrio ka basitro kejimbitar ke jong bleh kan salap namar lat kho kom ta hak tien ke jong u ti kom ta ba berkut ki permi bi lalu hak jeng dei ke jongi badu bleh hak jeng dei baji khli jongi hak balang hak ying isam ha kajat benriu ke jongi bleh kwa bangin yit ila de kum bangin long ondang yit ngin long honest ngin itu hok daladi ladi bang long kum ni ong adon kam ban pen kala kum ni baka yeng ka jong akan im kan sakri ublai baka ri ka man riu jongi kan im bat ka bakungsan bon dalawai ka jalenti jong ka jing im ngin shem ka bajat haj hakimen sim jongi hakata kahima kabau belai ulabu ubelai nam takaburam changu amen ubelai nukar hui jing mani ke jongi kadi no pai singi kadi no simenta ke belai simenta ndu belam ngi pusang batuai ka praise worship team batuai jengu betam organ lam jurwai nukar hui ngi wepi we ki badan kadi ke jeseng mi dan ke yeng ka bagantang ki beri gomat ia kajing pun semai bor kajong mensim buhu jong belai ngin penwai kajing mani uji da pengiruai kajing ruai ka balai spa nyu khufra
lais pa hinyupra. Try Jisu ngalakular ban syakri tang yame, ulok bakan rat jonga ai ti lade, nganom septing ya kathma lada madan ban nga, ni sakma na kalenti, ku nong yalam babha. Kajurwai ka balais pa hinyupra bahadin jonga ni kajurwai kerpa di ruben eling skor, ben bu nungkot kajing duai ben pelait ungi de kajing kerku penwai. Try Jisu ngalakular ban syakri tang yame ulok patken rajong nga ai tialade ngan om syepti yagat ma lada medon badna desak manaka lenti gunung yalam baba try Jisu don lembana hap deng jing penjoy bun ngai kirong batala bertei bat ki nong syun mensim jonga ki ap hapo habar jonga try Jisu wan kam hajan long stika jing yada try Jisu ai bangan snow kak tin jong me basha halor ki yong bonjat kamon bajing wabrai tukren bat ben shlur yanga hap dengkat mabatrin tukren hakmi skot non piraga mensin try Jisu milakular nong bujong min aket kaburong pernai ban syong ban mi lemwai Jisu ngaru ngakular ban bud baro syirta ai borban syakri yame try ken rad lok jonga ben iki din jajo me
Kukpa jungi bahap neng. Kumne pada pawai jong nak jing syakri jongi me. Jing kentang ke jong me. Ni dalam anggo me. Pamil dan rekat bat ngi. Dom sem khut ujong me. Ni song tu jing dan ke jong me. Ling bang ke jing duai. Bakne khubal ngi asngoro nu syakri ujong me. Pastor pe i jongi. Penderu ni khubar ke dono ke mensiam ke jongi. Baku mupai lang pada ia jong me. Ngilaban yet ile dia hakani kanok pai ski. Ke ka bangide ban jet. Ke bangide ban le kanok lenti bangide ban yai. Bat ke ka mon ka jong ka jing em ka jongi iwe pi iwe. Ya rap ini baku khon ka jong me. Ngilaban syakri ngilaban le man put ka jong me hang no ru ba mela khot bat mela bu yangi wangi dua nam takasngi kabla shairu kumjo man le kerpang man le kamba ke phalla ka jong me hakari ka jat ban rio ka jongi ngila ban jet ban sei ya kita ki syakri ka jong me ki bala menyikit ya ba menyada ya kari ka jat ban rio ka jongi ki bala ban thawi ta ki an ki ban long ki chingker khu pa tingi kom ka jala ka jongi ban ngi dwai ro hane ka ponker khu pastor jongi nam ka ministry ka jongi ka ching sekreble ka jongi ka bahala ka sngi ban ma ka khuri I ba ka yeng ka sem ka jongi ro hi barok ko we ba kum le habang semiran ka yeng ka jong me ya lam ngi bat pelaj ngi ka chikr khu ble ki kan sai ka jong me namangi pan kerteng ka jong u Jesus Christ batu aja ka dap yang ka jong Jesus Christ ka ji ba jong ble ka pa bat ka jing pachai bot jong sem khoi kini na bot bat ngi iwe lam ka palang ka jong me bat ki bangai hi kalang slak perthai darum sa ta bam jukur hi amen.